Hadirin bakasor karjela kaladan kajing temu banbu ya kajaka ya khalai lani ka kasino Hajoraban kabadang hab hapa upur usam jokari bhoi district Meghalaya bat kabalami ru kajing persha na kibabon ki kunhon seng bhalang bat ki kunhon nong sen charge nong hakajela manta kasi kar phulai tari unailar la sakhiru bana kalyang kinong elam kari bhoi dorbar kilami shakhmar ban pen paw kajing persha jur halor kani kajing temu ka sorkar banwan ra kate kajaka ya khalai in bangilaya konsol kamda day tan ke meeting de konsol parang ba paranong yalam kibabun ba paranong yalam gijongi ngi la simkhia ya kaban ya perkat ban ya mudur ya kataka jingun ra jong ka sarkar ya kan ka kasino ka bakiong kan ka thanjir boy kat bala ban sutu ri ka than jerobat than khana parantai kabadai ki jong ka benta jong ka district hari boy ngim da tip sibun ya kata kajing mentoy jong kata ka tan re ka bangi kham tip ba ka bang pensepting bat ka pensir yang ngi kalong ba ka bakat kata ka kam ya khalai ba jong ka perthei kan wan hang ne te tip ka e ka banja ka e ka banlong bat ngi tip syai ba deru kum kersian yu tu presiden jong ka HYC ba kharjaril nang bakala kan dehi kawin na kijaka kiban wanra ya kajing sniu kajing bat kan penjot ya ke imlang kasalang bat kum tateter bat kata kajing yo jing mentoy na kata ka kasino ka kham krau ka ngamngej bakan kham krau ban ya kajing he kan kham krau kajing jot jong kata ka kasino ban ya kan kajing yo ya kata ka revenue bansu penbut ya ka e ka ba u ada baisar jongi ba ar kan sai makedo ila ai jumut hang le kapor ila ai jing kren de kumu presiden jong ka ribhoi dorbar kumbel ong long ba ka jing slok tu bun kino yalam ge jongi ngila poi ha ka jing kut jumut bangi dei ban persya jur ya ka ne ka jing wanra jong sarkar ya ka ne ka kasino hang te ha ki jaka kembala ke hanen bat ha ka ju kapor ngi penpau ko jing sungu ya ka senjuk kirang ba snong jong ka boy district hapo ka jing alam jong ba ban buhai makedo bat kumju lo jong ka kop ka jing alam jong ba rente thiang ki bala persya ya ka ne ka kasino hapo jong ka district jongi namal lengba ka ne ka jing wan jong ka ne ka kasino kan salong kan suan ra sibun ki jing sneu ki jing ade bat ka ne ka dong kari ki jongi nadu ke jing ya khalai ki kam ki ba serkai ki kam aurea bat ki we ki don ha kan ke jaka dene ta ka daung nga kumbal kum kersian ya ke ba ki u albesar ngi ulang maka kham khrau ka jing jot ban ya ka jing multoy ya ka sarkar ka de man hap pej bahaya ka ne habangi pej ya ke revenue ka ba ka de ban ba sarkar ka de ban lum ko kum kita kisin ki mangyau i ka bangi ya keren barok udau yang berkiwe ki jing yo ngi i kumba tang nang tang kalap yang ladang ngim don kamsyu bandau yo ya kita ki kasino hindra hab ngi pe i ka sarkar ya kini ki khajana ki bade ban yo sibun ki la su light lut sharut hab light lut sharut ban pendap ya kata ka pelapisa jong ka sarkar da ka ban bu no da ka jaka khalai kalong ke ba matam ya ka jela ka jongi kham tam ya ka district jongi hang ni